ifi baro ki baju kersian bhai ga YouTube sun junga bareng do todong te mentaka step ngan ong ifi kai ka ba ublei pensyai ke jumut ju perkhat junga kamut kalong kum ni ka ba ka jing kalong ka basngot tanat ka jing kalong ka komen ka jing kalong ka jing syai ka jing kalong ka basngot tanat halor ki iki baro manta singi ngan pen I kan uksai phi pe khendiat halor jong ka jing ka ba komen mo ka jing ka ba suk ka jing ka ba phi sngot tanat man ka singi kamde ye kata ka jing ka ba kumba phi kano ye ngamo bo ni ulong ta kane bro khan ngan ong I phi kum ong tien phareng mo life so easy ne ka jing ka ba shulong be ka ba sngot tanan nganong ipi ka balong suk la ne ka ba long sngot tanan la ne ka balong sngorit la ne ka balong sngo I kata kamot ka di ka jing kaningan pen I kanuk sai phi manta ka step ne ngadon ngala de tray mo nun mien ada pen khoj ya ka yau nun mien te manta ka step nganong ipi waju ong mo nga ba ngati mentasi nomor beli ba ngono ipi ka ba wan ha ka jingut khat junga pun ibe pe mentasi ngamdek ngan pun ipi kan uksa kum no pin ya kamen lang bat ki jingri jingdup la ne bat ki merat mo bat ki mereng Anyi Pucine pet. Anyi pet. Oh, lagkaile. Anyi. Oh, teno. Ui. Tene. Oh. Wanne. Wanne. Anyi. Oh. Anyi kaji. Anyi. Balik. Pisane. Song sua. Anyi. To song sua. Anyi. Sua. Ai sua ni. Chong. Ai teman. Ani nak try sitom pro simit. Ani ulah smart. Hang dia. Ani ulah try sitom pro simit. Ani ai wajul lem to. Oh. Tu yang dit. Akan kerbet nyok. Kerbet ha. Oh, lihat dam man tu. Oh, ngatanya. Tu yang lihat ha. Oi, bom. Oi, teli. Iya, suai. Ani. Tanya. Tuh, siang. So lembut dah. Yang lembut dah. Oh, tu siung nal dah. So. Hat, teli. Oh, siung nal dah. Wane. Ani yung nalaw. Ya. Yang. Yang. Wane me. Ateman. Wane. Yung nal. Ani udah dam ne. Yung nal. Oh, udah poi ne. Wane jan. Chong ne. Wane. Ya. Oh, ya. Oh, anu yung nal. Oh, ani. Kawan ni kan? Pet kum ni. Kata ka jing ngan ong ipi. Kum no. Bapin long ki basnotran. Nang step mo, pike nang step to pet. Pet hang ni pet. Kini ki jing dup ki bangang ngari. Pi ong ba ki mentoy. Piong ba phimla ban hi kai piong ba ka jing im ka ba e piong ka jing im ka ba khuslai
พี่องกะจิงอิมกะบังยิมละบันเลเยกะจิงอิมบ่มละบันกะลากะจิงอิมบ่มละบันกันติวกะจิงอิมบ่มละเรงิมละบลิงิมละมันองอีพีลาดากะมอนนาลาเดฮีพี่บุเบจกะบาละแล้วนี่ดากะบาพี่งูพี่ดำยาอุเบลยhal ka step pi bu yo blay hakada note ka man sim jong pi balay pi mla kanong pi kwa ke experience i ka e ka ba dang udon tang ublay la biang udon kam jing start la ka jing start pa jong pi to ya kit to ya ba ma pi handre tang ka we ngan ong pi life so easy ay ini bay trelang mahe Baik mah ya. Ta, Islam mah ya. Islam. Ngerti buat berjuang. Bumbu ya terong nih. Terong kabur kan. Oh. Ya mentah stam ngono ngipi nga kae ka ba nga wan ka jumut berkat nga kan long ngasngu syai ka jumut berkat ngasngu be long ka jinge ti jonga bobon ki brio ki perkhat kum ne te ki ong ka jinge nga pa de klambur ka ka jinge pi nga dagalek jang ne yo ha thanat ang no hunur kamdar ka jinge te namar ka e ka jinge hi nga ong pi habang ali chesnong ru ni ngali tre sakhlaw saptap kum ngalong kemen be te na du kum chua ngalong kemen be ngam ju ong ni that ngam ju ong rum ta andai tang ka wei kadang hi ke puar mo abang apang sitom mentang ong ipi bro istio nga pang ti hoi ke jing pang jing sitom bro kade jing le la de ngan ong ipi sto kade jing le la de wat baling ong ka jing pang jing sitom kade jing le la de ba teng ngan ong ipi ngan ye thu kanuk samu habang atre hang ne hayau ong ipi ade purban atkan de Ingat pendap si ini kendiat asli bang. Halas poi kat no baje, apa kat do? Poi saw baje. Lek bam just step. Kasngi benangkong saw baje la bam dirpor. Menilai. La syai. Angan asli bam la syai saw baje ngan sabam no ngan bam pendiang por no. Ri poi man arbaje. Nang arbaje ali bam no na o bam don kam lai pher ka por la sisngi poi san baje poi bam ka por kham biang da ali chasnong kharwat kal er le akhrwat kal er khirum long thiarum long ari ong ipi na kani ka daw ong ipi ngi unong bela wala de champang aro ngan ong ipi kalong ka ba on munta handre kai pede ka ba pen snguthu yenga ka ba pen perkhat yenga habang perkhat ya ka jing simet la jong am kan ong ipi kalong yangahi bangan perkhat kalong yangahi bangan snguthu kalong yangahi bangan pet benya iki bro na kata am ong ipi ba ka jing am kai ke bawah nak jung perkhat dunga kalong ke jingem kalong ke basyai amde ong bomla bro iskat tala set up yang ini ong mla ne beli mla ke basuk ha bat ye kania bro khot kat panang mi isngi ngan ong ipi ka e kalenti jong ke jing syai ke bo blei wana ke jingem junga na kemen ngasngop ha handrai mano pat batip ya kata Henry tang uta wasyam ya kata hikan utip ya kata sto der mah ya der na kata kata ngonong ipi ko play step ipi baro ke baju kursan bhai ka YouTube channel juga badang do todong nang ne sakman ngonong ipi nganang pen i ke shu akiba long badap jingkemen long ka jingkerku long kasngi bakrau long kasngi ke basai long kasngi ke jing slur long kasngi ke jing it long kasngi ke jing sbun long kasngi ke jing bha long ba ka jing ku jung tei
Nah takadaw am ngadon hang no ru ngayat bi kum ni. Nade khlamor we ru ngayat bet. Sto ngambi udan kan kono ka man ong bi bating basalya baleran kam de kata. Yo ong utei ula di drugs, yo ong utei ula di kiat, yo ong utei ula di kenja. Ndai kam de kum ta. Kani kade kejing kemen na kabenta kejing im basisha kabang amat ha kejing im kujunga. Walda email la jingai no walda ipa la jingai no im don chu perthairu handrei kaman sim jonga kadap da kajing kemen namarba ublei sim la ino enga sto kata ka kajing kemen ba sisa jung kaman sim ka jonga tangkini kentien ko blei siboni pi boro ka step basu kemen